di kublai piparo kakerting junga di lili shawan yang bat kashnong jaka bangasa ka di hamau pat plongpleng ka di Southwest Kasihil district di katupi ka bangi pensyai hakane kapur menta kalongba ka jing ai jat kapa hakikatu kaningut ki khun hanyo terap ka pentron ya ka jat penriu di ngasngiu kamen shikade ya ka sing HYC ka bala pashat halor kani ka phang ani kani ka mat mo ka ba kerdotam ka bangin tain ya bane kern phang kani ka phang wam tan namar beli bangi don kam bangi net khir jimbul halor kani namar bangi i mah kani ka pur pemata ba shipun ka banami kiti kisni isnem mo kata ka jing jia ki ba khlak ngila ban ongbo de shupu ngi hakani hakaji sing thu junga hishimet ba kani ka jing ai jai kapa kakta shibun ya kalawi ki kun ki kti jungi nambar bangi ti bangi im hakane kari kaba kabangi juong it manshwa kari kaba ublei udak it ngi haduk kini ki por ki pemata nambar bangi ti babelei bangi ngi de ki jait penru khasi ka jat barbor ki kun ngi ai hakakemi om haukpa de ladangi kum ki kimi lanenga kum kan thei ngan ai jat no ki kun haukpa hatu ha e ken kalawi ki khun ki kti chungi hatu ngim don mo kata ka jing sneu ya ki khun shupu nuksa ngim ti pe kala wi chungi yo le se ha ka jing long khana chungi ran jing long samla chungi ki imon i we de shupu ngin ai no e jek pa de shupu ma ki kin kala yi shong kha shong man hatu ngim don mo kata ka jing sneu kam don mo kata ka jing kata de kani kalong ka jing karpa jur ka jonga di ngam tiap yo galat ni kadero henry haka jing su thu junga hi ngaparsha ya kani ka jing aja kapa namar bangas nge ba ka pentron hi ya ka jai penru hi baru ka wi di khanang ba nginla ban pensa ya kanam ya ka barim ba ubarim ba ja ula penya hi kade e ka bangin a hi ya kani ya ki khun ki kti jungi ban ai halaka jong kum haka jat kemi de kuble shipun